Senior Advocate Meghalaya High Court uba VGK Kynta. Ula pelat Paidbah Iaka Court ka ba kerteng Meghalaya boundary based on Northeastern Areas Act 1971. Belat ho ada uba staffing pada kasih uba day wen ignot ho kubor uba lakam I hakakang. Tajing temu ju uban tho ekani ka kon kalong ban ajing tebnya lem shukiwei habede be uput usam ka jela Meghalaya. Yakani ka kot la pelat Paidbah haka pratarik mentau benai nailur arjar arpuar ha Shillong Press Club. Hakani ka singi laya penya yakani ka jingalang do president ka Shillong Press Club uba David Laplang haka jingan don dengkat u editor kot kubor urupang uba M Shabong mat giwe de kinong tho kubor. Di hawangi crunch pang land kawai ka ba kongsan kalong ba balik kani ka land tenure system hangni kalong ka pher bat giwe ki land tenure system ki bade shikiwe ki benta jo kari mar shikiwe ki benta jo kari ki revenue land haga ba sarkar lani ka government is the owner of those lands ki leasehold land ki jaka ki ba phiabio ki jama mandi lani ki pata lani ki lease agreement hangni apo jila ka jongi ni don kani ka revenue land tang ka leasehold land tang hai benta jo ka normal Shillong habang ikran ba iki lightly ki ward but cantonment bunsin ngi so pla but ngi so lingo baka kani ka system jong kani ka land holding ka badan pa Meghalaya pina puli ka article 244 clause 2 jong ka constitution of India binsham but the entire state of Meghalaya is a land is called tribal areas of the state of Meghalaya ti kabamot ba ka hab po ka 6 schedule Kementa habang ikran pa de ka leasehold properties kaditang hang ni ki lightly ki ward but cantonment ti kana makin tip ki Paidbah ki baskap ki ka program ta janme ki lightly ki wards kadi ka police bazar jail road European ward but cantonment ti ikini ni ju ang nadu upor hindayan thai ki normal Shillong haba ka sarkar ka kwa ikini ki jaka Keleng jong kari khasi jantia ka habanda akwar katkum ka land acquisition act ka bamunsha mentang ina don ka land acquisition act ka ba long 2013 te kamla bachu shimai gum toru what ka district council haba ka kwa chaka putar ka habanda akwar kamla bachu kam try ka no ka chaka ka ba so tenat ba so ka ba dei ban ne nang ni sakman ka long ba ya ka jinglong tendrai ka kom bat khndo jani Pi kani karukom bat khando ko jongi phihaban ya chakituki jing yasoi circular happening ka dominant of India bat ki CM bat ki khasi chief kata kamur ka kata ka instrument of accession ka bangi ong bangi sign haka khanyo tarik uprai August 1948 ngai ngong ifi kata ka jing ekte haka 17 August 1948 hadu kini ki si kadang im kata ka jing ekte But hado gini kiski na pipule ya ka schedule 1 jong ka constitution of India. Hantu pisai ba ki the state of Assam and the Khasi states. Te khana makanumdan kata ka jing so bakla kata ka kom batai ka jonga. Akwa ban pani khindian, akwa ban pule khindian ya ka first schedule jong ka constitution of India benta ka bade jong ka Assam. The territories which immediately before the commencement of this constitution were comprised in the province of Assam, the Khasi states, and the Assam tribal areas. Kabamot, hadu kini kiski, kata kajingate circular happening ki option ki Khasi states. Hadu menta kadang im, kata kajingte anu kata ka covenant hadu menta kadang im. Tinggal kwa banong ba ka sarkar, shwa ba kan alienate, shwa ba kan pelai kini ki jakat. Shaka Assam. Masipo Assam kinapai. Kimdan taki private lands kembang idan ni sana. Shadi barokai kiri revenue lands. Kajing kali ke jonga kalomba. Kundo ka sarkar Meghalaya. Kasuk ya kani ka sarkar. Kani ka sarkar bala kulumar sebab pala. Jai pakajai jingle jonga. Ya kabari boundary dispute ni kana bong sisa. Namar. Shari khasi jantia habang ong yepi gidei ki ka land tenure system ka karong phe but ni long try ni don ki rirai bade hapo ki respective village hapo ki CM rat hapo ki CM kumno la ban
Nakabasuk ban IT sa ka sarkar Assam. Di jaka ki balong ki private lands ki sukalalong ki revenue land apa ki poi sa Assam. Timun ta ka point kalong ba kitu ki jaka bar baka palai ka Assam apa kawan sini kan long kumno kan long revenue land kan long ayo. Very ticklish question. Mas sini habang long fi kim don revenue lands. Revenue land kiri ta kitu ki jaka ki bangiong ki reserve forest ani normal Shillong. But ada fi keren pa ki ki benta kum siapa business pool, siapa mati nagar. Keleng lani kum siapa what ka site open go. Itu ki land acquire. Kamdi bakalong try automatic. Kung bakalong try apa normal Shillong. Kamat ke beningkong ke mga kuha ban kren kadi ke kendau. Ke kendau kadi ke benta ke kongsan bha ke jihim jongi. Wei pa wei. Ban haka jing ya sutu jongi hing isim ba. Wan dah bo briu layap la syai ru poi yang sa kendau. Ngatrai fi susu ning ya don hang ya kari khasi janti ya juri ni don boxi bon bangi dang yo I ya ka khndo ni don dia la ka jong ka khndo la da kalong ka barit na ka bahe pat kane ka de ki jing ka khu bot ka buram yang kade ka jing ka khu bot ka buram yang na mar balai ba habang ni don dia la ka jong ka khndo ka takamut ka de ka bok ka niu But kadai ruka jisno sarong jongi bandang lagi pai na lagi jong ki kam ki jam ni don lagi jong ka per ni don lagi jong caka ni don lagi jong ndo haka bakiwa ki babun ki wipat seri kha le se kim don ya kata ke jingnong try jo ki ka ndo na try view I ki don gitu ki basyong si te ki mala ki banyo pra mala nai mala ki don tang ki kamera bakiasa rei mangi yang ne ko mo ngi phi mentan ide ban snow sarong namar ha ko khaddu khamtam ki babun nangi legi badai lagi nongkundo na try pidai don kata ka jinsu tunat ka jinsu I banda pilale se lagi jong ki Shillong pidon lagi jong ki kaper pidon lagi jong ki jaka ilong kiling kha ki briso ki bri kwai babun namar balai ka to ka de ka khndo ka balai ka buram bat ka ngiu jong pi haka jing ya dai jumpi bakayin ka sem bak tolong beri man beri ta ka dei goi bat ka bar namur pun keren ya pi ngong pi mentan pe une wei na ki polok jangi ula le ya ka kam ka bangin pag le naso ku mau basta mena ya keren mo wong ban penmi ya ka kot ka simpo ada ki bun bun te bara ka bakhadu ula ban penmi ya ka kot ko mo pi mentan ka ba ni nyim jule